Ha ka janmiet jong ka 11 tarik u Jymmang 2024, ha ka por kumba 8 baje eiei, uwei u rangbah briew ïa uba la tip kyrteng kum Bah Kyrmen Lyngdoh Nonglait, uba na ka shnong Erpakon ha Ri Bhoi District, u la thiah lyngktar ryngkat ka jinglyngkien jong ka snam ha kawei ka lynti hapoh katei hi ka shnong. Ha kane ka jingjia, haba pyrshang ban lum jingtip na ka kurim jong u, ka Kong Kismi Linda Snaitang, ryngkat u khun baheh jong ki bad kumjuh na kawei ka longkmie kaba sah hajan katei ka jaka ba lap ïa ka met ïap jong utei u rangbah, ki la ïathuh ba utei u Kyrmen Lyngdoh Nonglait u ïashongkai bad uwei u bar jylla ïa uba la tip kyrteng kum Raju, uba ju trei ha kawei ka restaurant kaba don hapoh katei ka shnong, bad u khun jong u Bah Kyrmen u la kren ruh ïa la u kpa katba u kpa u dang shongkai bad utei u briew ba la tip kyrteng u Raju. Hynrei tang hadien kumba katto katne por ba u khun u wan na kajuh ka lynti ban ïaid, u la ïohi ïa la u kpa ba u la thiah lyngktar ha jinglyngngoh ka snam ha surok shnong. Katkum ka jingïathuh ka longkmie kaba sah hajan jong katei ka jaka, ka la ong ba kam da don kano kano ka jinghylla bad kam da ïohsngew than namar ba ka dang ai ja ïa la i khun ba dang rit, hynrei ka shu don tang ka jingsawa kaba long kumba pait bilor bad ka khlem poi pyrkhat ba kan don katei ka jingshah pynmynsaw. Mar syn ïoh jingtip ki briew na ka shnong ki la mareh ban leit ïarap ïa u Bah Kyrmen bad ban ïalam ïa u sha ki jaka sumar, hynrei na ka daw ka jingjur jong ka jingmynsaw u la khlad noh. Ïa ka met jong utei u rangbah la phah ban leh da ka postmortem na ka bynta ka jingtohkit kaba bniah bad ka ujor ruh da ka ejahar ha Nongpoh Police Station da ki bahaïing bad ki bor shnong jong ka shnong Erpakon. Ka jingleit jingwan jong u ruh ngam tip re namar ba u mih janmiet na ïing. Kaba man sngi pat de i. Kaba man sngi de don u ha ïing baroh shi. Te janmiet ong u ïa ong u leit surok. Te leit surok te kumban shu u briew de. Te phone direct ong ban jia kumta kumta de. Katno baje phi lap ïa, phi lap? Kam lap shuh re nga hangne. Okay. Katno baje tharai ïa ka jingjia? Tip nga ruh ngam tip re, nga tharai ha ka ïing ïa shiteng ka duna kata hi. Hashwa jong kata pat ki don em kiba lap ba ki shong i, ki don hangne jaka? Oh, don, i khun ba lap. Hangne jaka, hangne jaka ba, hangne jaka. Hangne ïing. Hangne ïing. Kren re. Nga la jar jar re, kren itu, ngi sngewthuh re, kren dkhar re. Kan bud dkhar ba kan wei. Raju, Raju, ang tu. Kita ba shong lang ne dkhar. Kita ba dei kiba don sene, kiba sah sene kita dkhar. Trei na hotel. Oh, ni hotel. Shong lang ar pa re, ne re, kren pa re. Nga ruh ym sngewthuh re, ym kren dkhar re, nga ïa nang te bit chit shini surok, ïa surok ni re di situ. Wan tu ym poi pyrkhat re, ym sa ja. Ba. Kalau por wan phai phi, phi lap na ba? La, siap. Pun i mei. Na i briew ïa nga. Nga, oh, wan ap na i para ha ïing. Ka ja kumtai tai pa. Nga wan ap na i para ha ïing. Shu ba tai ba tai ba leh ki briew. Dei kumno shu jia kumno. Dei ong ban ur hi ruh ym sa ïa hok. Ïa hap ruh shu dang. Ki briew. Oh, ba ïa dih ba ïa dam ba ïa tip ba. Dei ba mih na ïing dei u phi ba dih. Hynrei ka kiad ruh tang ban hi bakla hi. Ba dih hi re. Tip la dih ne ba dih ka lam hi. Te ha jingshisha ha ki por miet hi ka shnong jong ngi kam da dei eh ba ngin ong ba ngin shang miet shang ïong. Te hangne ruh ka la long kham kynjah kam da dei than ka jaka paidbah. Te ngam da tip ban ong man kin don kiba ïohsngew ha ka ïa aw ïa nia ïa shoh ïa rat. Hynrei tang kata hi kaba ïathuh kiba lap mynne ki ong ba por ba leit dang lap kumta, la wan pat de la lap ba la mynsaw. Te tang ki trai ïing hi kiba lah ban ïathuh ïa mano ki lah ban suspect lane ba u ur hi lane ba u don ka jingïashoh ïadat bad kiwei ruh ngam lah ban tip ïa kata. Tang da leh da ka police inquiry hi ki lah ban pynshisha. Na ka liang jong ka bor shnong ruh ngi la ïa ïaid hi sharum shaneng ban sngap bad ban sngew ban kylli pyrthaw bad no ïa leit ïa wan bad kumjuh ruh ka jingtreilang bad ki bahaïing sem. Te kat haduh mynta kumba ïathuh hi u khun jong ka ïing ba ong ba don kiba suba ba ïa i ba ïa shongkai lang. Te nga tharai ka police department kan shim statement kham bha khnang ba yn tip ïa ka jingshisha. Namar da kaba ngi shu tharai ma ngi para nongshong shnong ka myn bha ngin ym lah ban tip ïa ka jingshisha kaba paka. Te da kaba ka police department kan shim jingkit shim khia ban tohkit kan kham bha shibun. Ka khyndiat ha kawei de bad jong kum ka shnong ka thaw. Kane ka jingjia kaba ngi ïohsngew ngi tip mynne miet. Ka don ka jingjia kaba sngewsih. Hapoh shnong. Ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw eh ban tip bad ban ïohsngew kum kine ki jingjia. Bad dei ta ka jingsngewsih ruh ngi sngew tieng, sngew syier, sngew sumih ban tip ban ïohsngew kum kine ki jingjia ki wan jia hapoh shnong hapoh thaw jong ngi. Te ha jingshisha ka shnong kaba rit, ka shnong kaba im suk im saiñ, kam ju don kano kano ka jingwit ha ki ka ïaid ka ïeng ba kumta ter ter. Hynrei tad haduh kane janmiet mynnin ngi ïohsngew ïa kum kine ki jingjia, ka pynpar ñiangkhriat ïa baroh ki nongshong shnong, ki khyllung ki khynnah, ki kynthei, ki rangbah ruh kumjuh. Te hynrei ha kaba ïadei bad kane ka jingjia ngi shu ïohsngew pateng na ki balap, ngim pat da tip thikna haduh mynta ruh wat ka met dang don hapoh jaka buh met ïap hangtei hapoh Civil Hospital. Bad na ka liang jong ki pulit ruh haduh mynta ngi la pyntip naduh mynnin mar shen jia por ba ngi leit hapoh Civil, ngi wan hapoh thanat. Hynrei kat haduh mynta ruh ym pat don kano kano action ban shim ka statement nangne nangtai. Te kyrmen ba kiei kiei kiba bha kin wanrah biang hapoh shnong thaw da kaba, hooid, ha jingshisha ngi na ka liang ka shnong ruh ngim ju ailad ïa ki ban ïaid miet ïaid ïong, ngi don ka signboard ban maham. Bad na ka liang ka shnong ruh ngi ju buh, ngi ju leh ïa ka ban leit inquiry. Ngim ju shah ba kin shong ha ki jaka ba dum, ki jaka kiba bym don light, lane shong paidbah, lane shong marwei arngut, ngim ju kham shah. Hynrei wat la katta ruh ki don hi kiba ngim lah ban ïaid man ka miet. Te kyrmen ba kan ym wanrah shuh ka jingsniew nangne shakhmat. Bad kiei kiei baroh kiba ngin ïoh pyndep ha kane ka sngi ruh da kaba kin shim khia na ka liang jong ka police department bad kumjuh ruh na ka bor jong ka health department ba kin leh kham kloi ïa ka kam na ka bynta ka jingbit jingbiang kiba ha ïing ha sem, ba kan ym wanrah ïa ka jingshitom ha kaba ngin ïoh pyndep ïa ka met kaba sah. Tang ki met ki tieng, ngi skhem ba Blei un nang ïarap, un nang ai bor ruh ïa ki ïing ki sem hi baroh kawei bad ka shnong ka thaw hi, ïa kaba ngin nang lah ban trei kham bha ïa ki kam ki jam.